Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Amabilis Marngar ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Clarina ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Exilda na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Hymn number 338. 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingpang, ka jingïeit khlem jingstad khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïa rwai ïa kynhun ïa U Trai. Trai kam bah ba u nang leh khlem wai. Ba suda ïa Mariam u bymdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingpang, ka jingïeit khlem jingstad khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ko hynmen ko para, katba ngi rung ha kane ka aïom bathymmai, aïom Advent, ka por jong ka jingkmie lynti jong ka jingwan jong U Trai, jingpynkhreh na ka bynta ka sngi burom Christmas. Ha kane ka sngi Trai ba nyngkong jong ka Advent, to ngin duwai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi. To ngin pynbeit ïa ka jingim jong ngi, pynkhreh ïa la ka mynsiem jong ngi, khnang ba ngin dup ïohmad ïa ka jingïeit ka jong U Khrist. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sa ngeit por ban pan map na ka bynta ki aiti la jong ngi baroh. Bunsien ha ka jingim ka jong ngi, ngim ju husiar bha ïa ka jingim jong ngi, ngim ju sharai bha ha ka jingim mynsiem jong ngi. Bunsien ngi shah ïa ka jingsniew ban pynjot ïa ngi ha ka jingim mynsiem. Bunsien ngi kohnguh ïa bun jait ki pop. Ko hynmen ko para, to ngin khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem halor baroh ki pop kiba ngi la leh, naduh ki pop barit baria haduh ki pop bakhraw. To ngin pan map, to ngin khuslai. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, saitkut ïa ngi na ki pop baroh kiba ngi la leh, men nang pyllait lut ïa ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. To ngin duwai na ka bynta ki jingthmu jong ngi baroh. Ngi duwai na ka bynta ka jingdonkam jong ngi baroh. Ngi duwai na ka bynta ka jingpynkhreh jong ngi ha kane ka aïom Advent, ba U Trai un shim dih pura ïa ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka taïew 9 tarik, ba ka jingïeit U Jisu kan nang paw ha baroh ki briew kiba wan shim bynta bad duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba ki ringeit jong me kin kut jingmut ban pynkloi da ki kam bahok jong ki, ban ïakynduh ïa U Khrist jong me uba wan. Ba kumta, haba la lum lang ïa ki ha ka kti kamon jong u, kin long kiba bit ban ïoh ïa ka hima bneng. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Isaïah. Ma me ko Trai, me long u Kpa jong ngi, u nongsiewspah jong ngi na mynhyndai. Ka dei ka kyrteng jong me, ko Trai, balei me ailad ïa ngi, ba ngin ïaid sakma na ki lynti jong me, bad ba ngin pyneh ïa la ki dohnud, haduh ba ngim tieng burom shuh ïa me? To wan phai biang na ka bynta ki shakri jong me, ki jait kiba me la kam kynti. A, ba men da kat ïa ki bneng bad men wan hiar, bad ki lymbah kin khynñiuh ha khmat jong me. Me la wan hiar, ki lymbah ki la khynñiuh ha khmat jong me. Naduh hyndai hynthai ym pat ju don uba la ïohsngew ne uba la sngap da ka shkor. Ym don ka khmat kaba la ïohi ïa uno uno u Blei lait na me, uba ju leh kumne na ka bynta kito kiba kyrmen ha u. Me btin lynti ïa uba leh ïa ka hok da ka jingkmen, ïa kito kiba kynmaw ïa me ha ki lynti jong me. Ha khmih, me la bitar haba ngi la leh pop. La slem ngi la sah ha ki pop jong ngi, hato ngin lait im? Ngi kylla kum u briew u bymkhuid, bad ki kam bahok jong ngi baroh la kum ka jingphong kaba jakhlia. Ngi baroh ngi tlor kum ka sla, bad ki kam bymman jong ngi kum ka lyer ka kynting ïa ngi. Ym don mano mano uba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me, uba ksait ban ïoh bat ïa me, naba me la buhrieh ïa la ka khmat na ngi. Bad me la ïehnoh sah ïa ngi ha ki kam bymman jong ngi. Pynban ko Trai, me long u Kpa jong ngi. Ngi long ka dewbyrtha bad me long u nongthaw khiew jong ngi. Ngi long baroh ka matti jong me. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 765. 765. Yn rwai antiphon ba nyngkong, yn rwai ki dkhot 2, 3, 14, 15 haduh 18, 19. A Blei Trai Kynrad, to pynphai pat ïa ngi, pynpula ka khmat, yn pynim ïa ngi. Ko Trai, pynkhih la ka bor, to wan pynim seh ïa ngi. Ko Blei, pynphai pat ïa ngi, peit ïa, pynim ïa ngi. A Blei Trai Kynrad, to pynphai pat ïa ngi, pynpula ka khmat, yn pynim ïa ngi. Phai pat ko Blei, ngi kyrpad, to khmih na bneng lut diengwai, wan jngoh wan dai u tyllong, ba kti jong me ka la thung. A Blei Trai Kynrad, to pynphai pat ïa ngi, pynpula ka khmat, yn pynim ïa ngi. Ïa u paid me hi me la jih, la thang la rat la khet noh. To tei ka kti ban pynkhlaiñ, ba ïoh u paid un ïap noh. A Blei Trai Kynrad, to pynphai pat ïa ngi, pynpula ka khmat, yn pynim ïa ngi. A Trai, pynkhih im ïa ngi, ba ngin ym klet shuh ïa me. Ko Blei, pynphai pat ïa ngi, peit ïa, yn pynim ïa ngi. A Blei Trai Kynrad, to pynphai pat ïa ngi, pynpula ka khmat, yn pynim ïa ngi. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 3 ter ter haduh 9. Ko para, ka jingaiei ha phi bad ka jingsuk na U Blei U Kpa jong ngi bad U Trai Jisu Khrist. Ngi ainguh barabor ïa U Blei jong nga na ka bynta jong phi. Namar ka jingaiei U Blei ïa kaba la ai ha phi ha U Khrist Jisu. Ba ha kiei kiei baroh la pynriewspah ïa phi ha u, ha ka ktien ka thylliej bad ka jingtip, kumba ïa ka sakhi ha U Khrist la pynskhem hapdeng jong phi, ba kumta phim duna kano kano ka sap U Mynsiem. Katba phi dang ap ïa ka jingpynpaw U Trai jong ngi U Jisu Khrist, u ban kyrshan ïa phi haduh ba kut, kiba khlem pop ha kata ka sngi jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. U Blei u dei uba bat jutang, bad dei ma u uba la khot ïa phi sha ka jingïasyllok jong U Khun jong u, U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluia, haleluia, haleluia. To pyni ïa ngi ko Trai la jingisynei, bad to ai ha ngi la jingpynim. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, to sumar, to sharai, bad to duwai. Naba phim tip lano kan wan kata ka sngi. Kan long kum u briew uba mih ban leit jingleit. Haba u mih na ïing, u ai bor ha ki shakri jong u ba uwei pa uwei un leh la ka kam ka kam. Bad u hukum ïa u nongap khyrdop ban sharai. Te to sharai, ïai sharai, namar phim tip lano u trai ïing un wan, janmiet ne shiteng synñia, haba kynni syiar ne mynstep. Ïoh u wan kyndit kyndit, bad u lap ba phi ïohthiah. Naba nga ong ha phi, nga ong ha baroh, to sharai. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Naduh mynta ka sngi ngi rung ha ka aïom kaba thymmai, ka aïom Advent, ka aïom jong ka jingkhmih lynti, ka aïom jong ka jingthrang, ka aïom jong ka jingïeit, ka aïom jong ka jinghusiar, ka aïom jong ka jingsharai, ka aïom ba dap da ka jingaiei. Kane ka long ka aïom Advent. Ka aïom Advent ka ïarap ïa ngi ban puson jylliew ïa ka jingkmen jong ka jingpynim. Aïom Advent ka long ka por ba ngi puson bad ngi thrang ïa ka jingkmen jong ka jingpynim. Haba u Papa bakhuid, u Pope Francis u la pynmih ïa kata ka jingtohsharai jong u, u la ïalam ïa ngi jingkmen jong ka Gospel. Aïom Advent ka pynkhreh ïa ngi ban sngewthuh bad ïamad ïa ka jingkmen jong ka Gospel. Ka jingkmen jong ka Gospel ka long ka jingkmen jong ka jingpynim. Bad ngi donkam ban pynkhreh ïalade ban sngewthuh ïa kane ka jingkmen. Bad ngi donkam ruh ban pynphriang ïa kane ka jingkmen ha ki hynmen ki para jong ngi. Bad bun ki briew ki pyrkhat ka jingkmen jong ka Gospel ka shong haba ngi leh kano kano ka kam babha. Khlem gospel, khlem Jisu, lada ngi im, ngi pyrshang ban im ïa kane ka jingkmen, kata ka jingkmen kan ym long kaba seisoh. Bad dei na kata ka daw ngi donkam ban ïai pynkhreh na ka bynta kane ka jingkmen. Dei na kata ka daw ngi donkam ban ïai puson ïa kane ka jingkmen kaba jylliew ha ka jingim ka jong ngi. Ko hynmen ko para, katba ngi puson ïa ka jingpule mynta ka sngi, ka kot ka wer ïa ngi ban sngewthuh kumno ngi lah ban ïoh kane ka jingkmen ha ka jingim jong ngi. Bad ngi ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong, ha kaba u Isaïah nongïathuhlypa u kren shai kdar ïa ngi ba ka jingkmen jong U Trai kam dei ban sahkut ha ki kam babha. Bad u la ong, ïa ki kam babha jong ngi baroh ka long kum ka jingpong jakhlia. Ki kam babha jong ngi ka lah ban kylla long kum ka jingpong jakhlia. Ha kano ka dur ka jingleh bha jong ngi ka lah ban kylla long ka jingpong jakhlia? Bun ki briew ki leh bha. Don ruh ki briew kiba khlem ngeit U Blei ki ong ki kam babha ka pynpoi ïa ki sha U Blei. Don ruh ki briew ki bym ïeit ïa U Jisu ki ong ngi long ki briew kiba kam bha shibun namar ki kam kaba ngi leh. Hynrei ka ktien U Blei ka ong, ki kam babha ngi leh kan ym lah ban pynlong ïa ngi kiba riewkhuid lada ngim don bad U Jisu. Namar U Jisu u long ka chabi ba pynpoi ïa ngi sha bneng. Khlem ka jingïeit U Jisu, khlem ka jingkhuid ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ki kam baroh kiba ngi leh ki kylla long ki jakhlia. Kane ka long ka ktien kaba ngi ïohsngew na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa. Bun ki briew ki leh bun ki kam. Don bun ki briew ki leh ki kam, don kiba leh ki kam babha, don kiba leh ki kam basniew. Hynrei ki jingthmu jong ki ka long na ka bynta ka jingdonkam shimet jong ki. Ym dei namar ba ki ïeit ïa U Jisu. Bun ki briew ki leh ki kam babha, ym dei namar ba ki ngeit ha U Jisu. Ym dei namar ba ki im ïa ka gospel. Ym dei namar ba ki don ka hok ka sot jong ka bneng. Ym dei namar ba ki don ka dak ka shin jong ka hima U Blei ha ka jingim jong ki. Kaba mut ki kam marwei kam lah ban pynlong ïa ngi ki khun U Blei. Kino kino ki kam kiba ngi leh, ngi dei ban leh namar ba ngi don ka jingïeit U Khrist. Wat lada ki long ki kam barit baria kiba ngi leh, kin kylla long ki kam ba seisoh, bad kin kylla long ki jingleh kiba seisoh, namar U Jisu u don ha ngi. Namar ngi ïohsngew na ka jingpule ba ar na ka shithi jong u Paulus, ba nyngkong jong u Paulus bakhuid sha Korinth ka ong, u dei U Khrist u pynriewspah ïa ngi. Ka jingaiei jong U Khrist ka pynriewspah ïa ngi. Ka jingaiei jong U Khrist ka hikai ïa ngi da ka ktien ka thylliej ban long kiba riewspah. Ka jingduwai jong ngi, ka jingïeit jong ngi, ïa ka jingaiti jong ngi, ïa ka jingshakri jong ngi, ka pynlong ïa ngi kiba riewspah. Kaba mut, man la ka jingkmen ka dei ban pynshong nongrim halor une U Jisu, U Khun U Blei, U Nongpynim jong ka pyrthei, uba la wan ban pynshai ïa ka pyrthei da ka jingim jong u, namar u long ka jingshai jong ka pyrthei. Dei na kata ka daw nga la ong, ka aïom Advent ka long ka aïom jong ka jingkmen, namar ba ngi don jingïeit ïa u, namar ba ngi don ka jingthrang ïa U Jisu. Ka jingthrang ngi dei ban don. Jingthrang na ka bynta kaei? Jingthrang na ka bynta ka jingkmen. Jingthrang na ka bynta ka jingïeit U Khrist. Jingthrang ban roi ha ka jingkhuid. Jingthrang ban poi sha bneng. Dei na kata ka daw man u snem ka balang ka ailad ïa ngi ban puson ïa shaphang ka jingkha jong U Khrist. Dei na kata ka daw ka balang ka la buh ïa ki aïom ba ka don ka jingmut ha man la ki aïom. Man la ki aïom jong ka jingmane jong ngi ka pynjanai ïa ngi. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban pynkhreh ïa kane ka jaiñpong jong ngi. Lehse bun na pdeng jong ngi ngi don ki jaiñpong kaba jakhlia. Hana ki ong ki im khuid, Hangne ki ong ki kam jong ki marwei kan pynlong ïa ki rihok. Hynrei ka ktien U Blei ka ong ka kam marwei kaba ngi leh kam shym lah ban pynbong, ka pynlong ïa ngi rikhuid ne rihok. Bad dei na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi phai sha ka gospel, U Jisu u la buh ha khmat jong ngi lai tylli ki kyntien mynta ka sngi, lai tylli ki kyntien kaba shong jingmut, to sumar, to sharai, bad to duwai. To sumar, bad to sharai, bad to duwai. Ban pynlong ïa kino kino ki kam ban long kiba khuid, ban pynlong ïa ki jaiñ jong ngi ba long khuid, ngi donkam duwai, ngi donkam ban sharai, ngi donkam ban sumar. Ngi im ha kane ka juk kaba mynta, ki briew kim ju sumar. Kim ju sumar ïa ka mynsiem jong ki. Kim ju sumar ïa ka jingïadei jong ki bad U Khrist. Kim ju sumar ïa ka jingïadei jong ki bad ka Balang. Kim ju sharai. Bun ki briew ki long kaba bieit, kaba poi ïa ka bynta jong ka jingïeit U Khrist. Lehse ki long kiba riewspah, lehse ki long kiba tbit, lehse ki long kiba stad, lehse ki long kiba bat ïa ki kyrdan ha ka pyrthei. Hynrei ka jingduna ha ki ka long kim nang ban sharai. Wat ïa kiba stad jong kane ka juk kim nang ban sharai, namar kim ju shem jingmut balei ki donkam ban sharai ha ka jingim jong ki. Bad bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta kim ju lap por ban duwai. Bun ki briew ki ong ngi bun kam palat. Bad kim ju don jingmut ban duwai, kim ju shem jingmut ban duwai. Bad ki don ki briew kiba pynlong baroh shi jingim ba long kum ka jingduwai. Ki ong ki kam kiba ngi leh, ïa ka leit ka wan jong ngi, ïa ka jinglong jong ngi baroh ka long ka jingduwai. Kane ka long ka lame excuse bun ki briew ki don ha kane ka jinglong. Ki shu kren, bad ki shu ïatainia, lehse ki shu pynsan, ba ki ong baroh ki kam kiba ki leh ki long ka jingduwai. Ym lah ban long. Lada U Jisu u ong ngi dei ban long kiba duwai, ngi dei ban nang duwai. Ka jingduwai jong ngi ka long kaba seisoh. Ka jingduwai jong ngi ka long kaba pyllait luid. Ka jingduwai kaba mut aïu? Ka jingduwai ka long ka jingthrang jong ka mynsiem hapoh jong ngi ban ïakynduh ïa U Blei, ban ïakynduh, namar ka mynsiem jong ngi kam lah ban sngewhun khlem kane ka jingïakynduh. Hynrei bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki kynñiot ïa ka mynsiem hapoh jong ki ha kaba pynïar ïa ka doh jong ki. Don bun ki briew ki pynsngait ïa ka doh jong ki ha kaba kynñiot ïa ka mynsiem. Namar ka mynsiem hapoh jong ngi kan hun tang haba ka ïakynduh ïa u kurim jong ka. Mynsiem jong ngi ka long kum ka kurim, bad kaba kwah ban ïakynduh ïa u kurim jong ka. Lada ngim ailad ïa ka mynsiem jong ngi ban ïamad, ban ïakynduh, ban ïamad shuh shuh ïa ka jingïeit jong u kurim, ka mynsiem kan ringstot. Ka mynsiem jong ngi kan ïap. Ka mynsiem jong ngi kan ym poi sha ka tong. Na kata ka daw, bun ki briew ki long kiba ïohthiah kumba ngi ïohsngew ha ka gospel. Bun ki briew ki ïohthiah, namar ka jingïohthiah jong ki ka la kut tang ka kam doh. Ki sngewhun jrut lada ki lah ban pyndep ïa ki kam ha ka doh. Hynrei kim ju puson ïa ka jingdonkam jong ka mynsiem jong ki. Hangno ngi lah ban kmen? Bun ki briew ki batai ïa ka jingkmen ha ka doh jong ki. Hynrei ka jingkmen ba shisha ka long wat haba ngi pang, wat haba ngi shitom, wat haba ngi sngew jynjar, ngin kmen, namar balei? Ka jingkmen kan shong ha ka mynsiem jong ngi. Hynrei bun ki briew ki batai ka jingkmen lada ki lah ban ïaid pyngngad, lada ki lah ban leit jingleit da ka jingkmen, lada ki ïoh bam ka dih, lada ki lah ban pyndep ïa ki kam jong ki, lada ki la ïoh ïa ka spah ka phew, lada ki don ki kino kino ki jinglong kaba pynlong ïa ki ba kmen ha ka doh jong ki, ki batai ngi kmen mynta. Bad ki sngewkhun jrut ha ka jingim jong ki. Hynrei ka jingkmen ba shisha ka long ka jingkmen jong ka mynsiem. Na kata ka daw u Kpa Bakhuid Pope Francis u la thoh Amoris Laetitia, ka jingkmen jong ka gospel. Lada ma nga bad ma phi ngim don kane ka jingkmen jong ka gospel, lada ngim pat nang ban wad ïa kane ka jingkmen jong ka gospel, kam myntoi ïa ngi ban im pahup pahai ha kane ka pyrthei, kam myntoi ïa ngi ban im ha ka jingkmen ha ka doh, ha kaba pynduh noh ïa ka mynsiem. Na kata ka daw ka gospel ka kylli, ka myntoi aïu ïa u briew ban ïoh lut ïa ka pyrthei, hynrei kit duh ïa ka mynsiem. Kane ka long ka jingmut kaba ka ktien U Blei ka wanrah ha khmat jong ngi. Mynta haba ngi pynkhreh bad ngi sdang ïa kane ka aïom Advent, ngi dei ban phai sha la ka jong ka mynsiem. Ngi dei ban puson ïa lade, hato ngi long ki briew ba phong ïa ki jaiñpong jakhlia? Hato ngi don ne em ïa ka jaiñpong jakhlia ha ki ïing ki sem? Ym dei kata ka jaiñpong jong phi kaba phi buh ha ka almara. Hynrei kane ka long ka jaiñpong jong ngi. Lehse ngi ong hana ki kam kiba ngi leh ki long kiba bha. Hynrei ha khmat U Blei kita ki kam ki jam baroh kaba ngi leh ki lah ban long ki jaiñpong jakhlia, kata ka mut da kane ka jaiñpong jakhlia ngim lah ban rung sha bneng. Ngim lah ban poi sha bneng. Lehse da kane ka jaiñpong jakhlia ngi lah ban ïoh burom na ki briew. Lehse ki briew kin thap ti ha ngi, pho phi la leh ïa ki kam babha. Ki briew kin thap ti na ka bynta jong phi haba ki ïohi ïa ki kam kiba phi leh. Lehse phi la ïarap sbun mynsiem ïa ki briew bad phi ong, hana nga leh ïa ki kam babha. Ki briew kin thap ti, hynrei haba U Blei u peit, haba U Jisu u peit, hato un thap ti ne em na ka bynta ki kam kaba phi leh? Hato U Jisu u lah ban thap ti ne em haba u peit ïa ka jingim jong phi? Hato U Jisu u lah ban thap ti ne em haba u peit ïa ka mynsiem jong phi? Lada U Jisu un thap ti na ka bynta jong ngi, lada U Jisu um treh ban ïaroh ïa ngi, ngi don ha ka jingma. Te ngi donkam ban weng noh ïa ki jaiñpong jakhlia. Bad ngi dei ban pynrit ïa lade. Na kata ka daw U Jisu u ong to sumar. Na kata ka daw U Jisu u ong to sharai. Na kata ka daw U Jisu u ong to duwai. Ko hynmen ko para, kine lai tylli ki kyntien ki long ki kyntien kiba seisoh. Ngi hap ban nang ban pynseisoh da ka bor jong kine ki kyntien kaba U Jisu u ong. To long kiba duwai. To long kiba sharai. To long kiba sumar ïa ka jingim. Khnang ba ka jingim jong ngi ki long kiba seisoh na ka bynta jong U Trai, na ka bynta jong ngi ruh ha ka jingim jong ngi. Bad U Jisu u ong, un sa wan. Mynta u la ïehnoh ïa ngi shipor, kaba mut ïa ka balang. Bad ma nga bad ma phi, ngi dei ban ïai sharai. Ngi dei ban ïai duwai, ngi dei ban ïai sumar ïa ka jingim jong ngi. Lym kumta ngin pynsngewsih ïa U Jisu uba kwah ba baroh ki khun jong u kin kmen. Ngi duwai ha kane ka Eucharist bakhuid ba ka jingkmen jong ka gospel kan nang ïai treikam hapoh jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka balang baroh kawei. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban weng lut ïa ki jingsniew kaba har rukom ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngi long kiba pynkmen ïa U Jisu man ka khyllipmat. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynthymmai ïa ka jingim jong ngi ha kane ka aïom Advent, khnang ba ngi lah ban long ki khun kiba phong ïa ki jaiñpong kaba khuid, ban ap ïa kata ka jingwan jong me, ban ïakynduh ïa me markhmat. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin nang phla ïa ka jingngeit ka jong ngi, to ngin pynthymmai ïa ka jingim jong ngi ryngkat bad U Jisu, ryngkat bad ka balang, ba ngin dup ïoh shisha ïa ka jingthrang ban long ki khun ba kmen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi U Trai ba nyngkong jong ka aïom Advent, to ngin thrang ïa U Jisu, to ngin thrang ïa ka jingwan jong u, to ngin thrang ïa ka jingpynkhreh mynsiem jong ngi, khnang ba ngin dup long shisha ki khun kiba sharai, kiba duwai, kiba sumar. Ka jubab jong phi ka long: To wan hiar ko Trai Jisu. To wan hiar ko Trai Jisu. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis jong ngi, ba kin dup ïaineh ha ka kam ïalap, bad ba kin paw ha ka briew baroh ka jingïeit U Blei kaba pynim ïa ki. To wan hiar ko Trai Jisu. To wan hiar ko Trai Jisu. Na ka bynta ki para bangeit jong ngi, ba kin nang roi ha ka jingshitrhem, ka jingïeit, bad ha ka hok ka sot Khristan. To wan hiar ko Trai Jisu. To wan hiar ko Trai Jisu. Na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, ba kin im kum ki Khristan ba shisha, ba kin dup lah ban ap da ka jingkmen ïa ka jingwan jong U Khrist ha ka Christmas. To wan hiar ko Trai Jisu. To wan hiar ko Trai Jisu. Na ka bynta ki Khristan baroh, ba kin dup phong da U Khrist, kata ka mut ba kin pyni da la ka rukom im jong ki ïa ka jingbha bad ka jingisynei bad ka jingïeit U Khrist. To wan hiar ko Trai Jisu. To wan hiar ko Trai Jisu. Na ka bynta ki Khristan kiba la sakma ne kiba leh pjah ïa la ka niam, ba kin dup kylla ka bamut, bad ba kin wan phai biang sha U Khrist U Nongpynim jong ki. To wan hiar ko Trai Jisu. To wan hiar ko Trai Jisu. A Blei ko Pa, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingailad jong me ïa ngi iwei pa iwei, ban pynpong thymmai da ka jingïeit bad ka jingaiei jong U Khrist, ba ngin dup long kiba riewspah ha U Khrist. Pynlong ïa ngi Khristan kiba thymmai lyngba kane ka aïom, ba ngin dup lah ban bret tylli ïa lade sha ka jingïeit jong U Blei, jong me ko Blei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 366. 366. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, naba ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh u kpu ban sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. Dup diang Kynrad, dup diang sngewhun jingainah ka dohnud jingtrei shitom jong ngi. To pynlong ïa ngi ka doh ka snam jong me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang, ngi kyrpad ko Trai ïa ki jingai sngewbha ïa kiba ngi la lum lang na ka jingai sbun jong me. Bad to ai ba kata kaba ngi tyrwa hangne ha sla pyrthei kan kylla long ïa ngi ka bainong jong ka jingsiewspah junom jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba ha ka jingwan banyngkong jong u, u la shim ïa ka jinglong briew bapoi jong ngi, bad u la pyndep ïa ka saiñdur kaba me la mang naduh mynshuwa. Bad u la plie na ka bynta jong ngi ïa ka lynti sha ka jingpynim bymjukut, khnang ba ha ka jingwan ba ar jong u ha ka bor bad ka burom kaba katduh katwai la pynpaw ïa ka kam jong me, ngi kiba mynta ngi ap khmih lynti ïa kata ka sngi. Ngin lah ban pdiang ïa kata kaba ngi nud ban kyrmen, ka jingpynim ba la kular jong me. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paid byllien bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana kyntu, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana kyntu, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi Trai banyngkong jong u, jong ka aïom Advent, to ngin aiti ïa ka jingangnud jong ngi baroh. To ngin kyrpad na ka bynta ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei, ba ngin dup nang ban pynkhreh bad pynpong da ka jingaiei bad ban pynriewspah ïalade da U Khrist. To ngin duwai, ko Jisu, pynkmen ïa ngi ha ka mynsiem. Duwai na ka bynta ka jingkhuid. Duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi. Duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ba kin dup nang ban sngewthuh ïa ka jingkhot ka jingwer jong U Trai ha kane ka aïom, ban dup long kiba thymmai, ban dup long kiba wad ïa U Trai. To ngin duwai na ka bynta ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid halor ka pyrthei baroh kawei, halor baroh ki khun kiba la sakma, halor kiba pang kiba shitom, halor kiba sngew jynjar, halor kiba sngew kut lad. Ko Mynsiem Bakhuid, wan hiar halor jong ngi. Ai ba kane ka long ka jingduwai jong ngi iwei pa iwei ha kane ka aïom. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, Bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, bad na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. To pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. To pynkhuid ban khiah ïa kiba pang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai na ka bynta ki jingdonkam jong ngi baroh, na ka bynta baroh ki khun kiba don hapdeng ki exam bapher bapher, ba kin nang ïoh jingïaid ïa ka jingkyrkhu halor jong ki. Duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, ba kin nang ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta baroh ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka 9 tarik, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba wan shim bynta. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan phai jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha ka me u Khun langbrot jong U Blei, ha ka me uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan duwai ïa nga sha ka jingim bymjukut. Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me na ka bynta ka jingkohnguh ïa me ïa u Kpa ban wanrah ha ngi ïa ka jingpynim lyngba ka met bad ka snam jong me, lyngba ka jinglong doh jinglong snam. Jisu, ha kane ka Ïukharist bakhuid ngi la ïoh pdiang ïa me bad ngi dang thrang shuh shuh ïa me ba ka jingkyrmen jong me ka long kaba pura, ba ngin dup ïoh jingkyrmen shisha na me ko Jisu. Me la wan ban pynkmen ïa ka pyrthei, me la wan ban shai ïa ka pyrthei, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu, ba ka pyrthei baroh kawei kan pynkhreh na ka bynta ka jingwan jong me sa shisien ha ka jingim, ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu, pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom, ha ki matlah kin ïohi, ïa kiba kyllut kin ïohsngew, ïa kiba ïap shiliang kin nang ïaid ko Jisu, ba ïa ai bor ïa ki. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba duwai nang ryngkat bad ngi ha kane ka por, ïa baroh kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid na la ki ïing ka sem jong ki, na la ka jaka trei jong ki. Jisu, ai bor ïa ki mynta. Haleluia. Pynkoit pynkhia ïa ki Jisu, pynim biang ïa ka mynsiem jong ki. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Trai ba ki jingmaïa kiba ngi la pynmynta kin myntoi ïa ngi, namar wat mynta hi, katba ngi dang ïaid hapdeng kiei kiei kiba duh noh, me hikai ïa ngi ban ïeit ïa kiei kiei kiba kynja bneng, bad ban bat skhem ïa kita kiba neh. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To U Blei ba don bor baroh bad ba isynei, uba ïa ka jingwan ba nyngkong jong U Khun ba la kha marwei jong u, phi pdiang sngewbha da ka jingngeit, bad ïa ka jingwan biang jong u phi ap kmie lynti, un pynlong ïa phi kiba khuid da ka jingpalang jong ka jingwan U Khrist, bad un pyndap kyrhai ïa phi da ka jingkyrkhu jong u. Amen. Katba phi dang mareh ïa ka tong jong kane ka jingim, to un pynlong ïa phi kiba skhem ha ka jingngeit, kiba kmen ha ka jingkyrmen, bad kiba seisoh ha ki kam isynei. Amen. To ïa phi kiba shad kmen mynta da ka jingriewblei ha ka jingwan lyngdoh jong U Nongsiewspah jong ngi, yn pyndap kyrhai da ki bainong jong ka jingim bymjukut, haba un wan biang ha ka burom jong u. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong ka jingpynim jong U Khrist da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar kaba nyngkong. Nambar 1. Ka pyrthei baroh ka la kmie lynti, kiba hok la slem, ki la kwah la sliang, ba kan duh ka miet, ba kan mih ka sngi, U Jisu un wan, ngin dup ïoh u ksiar. Ka mynsiem ka duh ha kata ka miet, ka dohnud ruh khlem da ka jingbymman. Kiba ngeit kumta ki ïa kmet ïa kmie ba un wan U Khrist, U Khun Blei un wan. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.